Nga te dei Priyanka Chopra, namar ba ngi to dei ngi Miss World 2000, and nga rukom peit, nga rukom kren, ngi rukom. Ki briew kiba nang ban buh shuwa ïa U Blei ha khmat ka lynti ba kin ïaid, lane ban don kata ka jingngeit ba skhem ha lade, khlem pep kin ym duh noh ïa kata ka jingphohsniew ka jong ki. Ka samla Stella Khongsni kaba dei na Pynursla Dong Umkor, kum ban shu pynkynmaw hangne ba ka la ïoh rah ïa ka nam ka jingjop ha ka rynsan ïakob thei bhabriew Miss Meghalaya 2023. Ka Stella Khongsni kaba la pynshoh bieit ïa ki nongbishar bad ki paidbah da ka jingdon artat ka jabieng kaba proh bad ki jingdait riam bad ka dur kaba i shongkun shongsbai, da ka jingdon jong kine ka la pynshoh bieit ïa ki nongbishar kiba la bishar naduh khlieh haduh kjat. Ha ka 14 tarik u Risaw ka la shah pynkup burom hapoh Pynursla, hapoh ka Dong Umkor kaba dei ka shnong hi ka jong ka, bad la pynïaid ïa kane ka program da ka Bright Boys Umkor Sport Club hapoh ka jingïalam u President u Bah Ban Kyrshan Khongsni. Ha katei ka sngi la ïohi ba shibun bah ki riewrangbah, ki samla, ki tymmen, ki khynnah ki la ïamih ban pynpaw ïa ka jingsngewsarong ba ka Stella ka la wanrah ïa ka nam ka burom kaba khraw eh hapoh ka dong ka thaiñ bad ïa ka jylla baroh kawei. Haba ai jingkren ha kane ka rynsan, kane ka thei bhabriew ka la ong ba ka la ïoh ïa kane ka nam nyngkong eh dei da ka jingpan ka jong ka ïa U Blei ba ka kwah ban leh ei ei ha ka jingim. Bad shuh shuh haba ïoh ban kylli mano na pdeng ki khlur ka jylla ne ka ri kiba ma ka ka ïoh mynsiem eh, ka la jubab ba dei lyngba na ka khlur ak phlim jong ka pyrthei kaba la ïoh ruh ïa ka nam Miss World ha u snem 2000, kata ka dei ka Priyanka Chopra. Ka la ai mynsiem ruh ïa kiba bun bah kiba kwah ban poi sha ka thong, ka long ba ki dei beit ban don kata ka jingshaniah ha lade bad ki lah beit ban leh da kaba ki buh ti ïa lade ha khmat jong U Blei. Ha jingim nga, nu ma lynti ngin nang leh. Te hato ka por shu kynmaw ba duwai na U Blei, ba ong, ko Blei, te pynjih lynti na nga ha kaino ïaid nga, kaino ka jingthmu nga ha ne pyrthei, ba leh ino ïarap na nga ha ne pyrthei. Te dei hato ka por ba ong na U Blei ba kat kaba ïarap ha ka jingim ma nga ngan shim beit. Da kano kano ka opportunity ba ïarap hi ruh ngan leh beit. Te kynmaw ba da nga sha PB sha te sha Laban. Te hato ka por em ka poster ba heh ba jong ka Miss Shillong. Te nga ong, balei ino ïa ka khmat ba nga, balei ino long hapoh social media ruh ki ïa ki posters ino ino. Te nga kynmaw nga ba duwai na U Blei ba ko, kat kaba ïarap hi na nga ngan leh beit. Te ong balei nu try noh. Te da nga sha ïing, ong na i mei pa, ong, ko ngan leh. Te artatien ki nu da, nu ai lad than ki dei kata kata tang ba ong, shu ai lad lem te dei ngi ma hep ma nga i Doctor Khongsni. Nu la in em te sngi tang ba ai ngi khnang na ngi namar dei na bynta ma ngi hi ba ïoh ngan ïeng hangne kum Miss Meghalaya ruh. Te artat kwah ngan ong ruh, kwah pynshai nga ba kine ki jingïaleh Miss nu dei ki shaphang mano ba hiam briew, hiam briew dei tam hapoh jylla, dei ka shaphang namar na ka jinghiam briew baroh hi kiba em hangne hiam briew suda ki. Tang ba kaba kongsan dei ka jinghiam briew napoh mynsiem. Artat kwah ngan ong ruh ba da shem jynjar ki sa ino ino, kynmaw beit ïa duwai beit na U Blei. Namar ba u nga lap nga ba ha kane jingïaleh Miss Meghalaya ne Miss Shillong ruh, dei ba duwai nga na U Blei ba sa ïoh ngan jop. Ba kynmaw nga hato ka sngi por ba ïeng ha stage, shuwa nda hapoh stage, da nga sha paikhana, u dem jaka, te da sha paikhana, da duwai na U Blei ong nga, ni la pynpoi phi da nga hadien katne, te nane shakhmat ai lut nga kat kaba em ha phi, da hukum phin jop ma nga, ngan jop beit, da nu hukum ruh ngan shim beit, nu leh leh na kata. Te por ba ïaid lynti por ba jop ïoh the realization ba da ïaid phi ha lynti ka ino ino kat kaba leh phi kynmaw beit na U Blei. Namar ba da U Blei hi ba ïarap da phi ïoh pynpoi shakhmat. Artat kwah ngan ong na ki samla hanne ki boit ruh ba lada em phi kano kano ka dream ne ka jingthmu, leh beit, wat ju, kumba ong i mama, wat ju ran dien, ïaid beit shakhmat kat kaba kwah, kat kaba kwah ka mynsiem. Te na ki kmie kpa ruh kwah ngan ong hanne ba na ki bahaïing bahasem ba lada ïoh jip hi ki khian phi, em ki ka dream ne em ki kano kano ka sap, te ai lad beit na ki, ai mynsiem beit na ki, namar u nga ïeng hanne kum Miss Meghalaya dei ba ka kyrshan ki kmie kpa nga ki bahaïing bahasem nga, da nu em ma ki ngan u trai ngan ïeng hanne kumne. Kwah shuh ngan ong ba kane em i tang kawei ka jingim i, nu ïoh shuh in im kumne. Te kat kaba kwah phi leh beit. Da dei dang boit phi ne, dang samla phi ne, 60, 70 snem ruh da dei ba em phi ino ino ba kwah phin leh, leh beit. Ma nu ïoh shuh phin im. Wat ju pyrkhat ba ki briew yn ong kino na phi. Pyrkhat beit ba ka ino kwah ka mynsiem nga. Kata kaba kongsan leh tam. Te haba Kaba kut kwah ong na ki para thaiñ, para shnong ba trei shitom beit, minot beit, kat kaba kwah phin leh, yn kynmaw beit na U Blei, namar ba dei ka jingtrei shitom, yn dei ka jingkynmaw na U Blei, ba lah yn ïalam na phi sha ka thong. Yn kata ka thong lah kan ïarah nam na lade phi, na ka thaiñ, na ka shnong, yn na ka jylla Meghalaya baroh kawei. Khublei shibun ïa na phi ba em phi ïane, artat, kwah ïoh kitbok lem phi na nga ruh, ïoh ïoh nga kumba ïoh ngan ïarah burom na ka shnong Pynursla, ïoh ïoh ngan ïarah burom lang na ka jylla Meghalaya hapoh Miss North East ka bun long ha u bnai 11. Te khublei shibun eh, to U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh. Khublei shibun eh. Lyngba ngi mei ïeit phi, lyngba ngi mei nah, ngi mei san ki jong ma phi. Ngi ba ai lang ka kti kamon ka kti kadiang na bynta ki jong ma phi. Bad kumjuh na ka liang ma ngi kum ka shnong Pynursla, khamtam eh ka Bright Boys kaba shim ïa kane ka bynta ban pynjhieh, nga lei buh jhieh briew. Te hung ba ong ban jhieh na phi, ban tang shu jhieh tang te hi kdi. Hynrei ban ong ïa kyndit te wi, ban ma kren hi phi tang ban jhieh nga. Te hung ban ong ba da kaba burom eh ïa phi. Ai ba kata ka jingtrei shitom ka jong phi. Katne la trei phi. Ka ïing ka sem ma phi la ïoh ka ïa ka akor ka burom, la ïoh ka ïa ka nam. Bad kumjuh kyrkhu kyrdoh ba yn nang ïaid phi shakhmat ïa ka sap ïa ka phong ka jong ma phi. Peit uto u paralok ma ngi uba dang pynkup burom ma ngi dang mynta wei. Phu dap shi snem ruh. Nti la bin. Yes, I can. Yes, I can compete ïa ka North East, ïa ka Miss North East. Yes, I can compete ïa ka Miss India, Miss Universe. Self confidence. Nangta phi dei ban tei ïa ka self discipline. Ka akor ka burom ha ka ïaid, ha ka ïeng, ha ka kren, ha ka khana, ha ka bam, ha ka dih. Self discipline. Phin ym lah ban ïaid thurmur. Tang namar ba la long Miss Meghalaya, ïaid thurmur, leit party, ïaid dih kiad, standard, hei kop i barit, standard. Kam long kumta. Ka jingim ngi hap ban long kiba sngewrit ban kiew shaphrang. Nangta dei ban don ka strong determination, skhem beit ha la ka thong ba phi don, wat ym ngop ha kiei kiei. Kyntien, hynrei nga shu ai kitbok kitrwiang ïa phi ba kong. Nga ngeit ba haduh ba phin poi shaduh kane ka kyrdan, nga ngeit ba shibun ki mawjam bad shibun ki jingeh phi ïakynduh. Lyngba ka jingtrei shitom jong phi, phi lah ban poi shaduh kane ka kyrdan. Haba ngi peit ïa i kong, ngi i ba dei kaba suk, hynrei ma i iba la mad ïa kane ka kam, kam dei ka kam kaba suk ba i la ïaid na ki step kyndon pa kyndon. Ka ktien U Blei ka ong, na ka liang ma ngi kiba long Khristan ma, U Blei u lah ban ïarap tang ïa ki briew kiba pynshitom ïa lade. Te kong, nang don bok, nang shaiñ nang khlaiñ ba phin nang kiew na kawei ka kyrdan sha kawei ka kyrdan. Phin don ha kata ka met kaba koit kaba khiah, khnang ba phin lah ban jam na ka lynti kaba kham shakhmat. Kumba ong ka ktien u Myllung, la phi rit bor la phi tlot, jar jar ba phi dei ban ïam. Ei ba ong ba phim lah kot sha ka kyrdan jong ka nam. Kine ki mementos ki jong ngi. Khublei shibun radbah. Te mynta kumne hi ngin ïoh ka jingkren na i Stella. Ni nga kmen ba ïoh ïa sha Pynursla kumne. Pule beit nga shapoh Laban sha Saint Mary's College te nu ju ïoh ïa man ka sngi nu ju ïoh sah. Tang ba wei ïa hangne u bang ïam long kumba ïa ha ïing la jong beit man ka por mynta. Ngano ba ïa long hangtei nangtei bang poi sha kane ka jingïakhun ka jingïakhun. Nga te U Blei sha nyngkong te ngi ki bahaïing bahasem nga te kiba la ïarap na nga ba la ai mynsiem na nga la kyrshan na nga naduh ba sdang haduh ba kut. Te kane jingjop dei na bynta ma ki. Te kaino ka jingthmu ïa rim ba la jop kane ka jingïakhun. Te kaba nyngkong hap da represent nga na ka Meghalaya hapoh Miss North East, te kwah ïa ïa kit bok lang ki na nga ïa ïa burom lang na ka jylla Meghalaya ruh. Hina, hina? Ka jingeh te bynta hi ka se tang ba long din ïa ma ïa kumno ïa lynti la, ïa lynti na ki, ïa lynti da kaba shaniah ha U Blei ba kat kaba ïa hapoh jingim dei kaba da bynta ma ïa hi. Te mo na pdeng ki model mo ha ka jylla ka ri. Te ki mano kita, ka mano kata ka khlur kaba jip kumba ai mynsiem ka. Nga te dei Priyanka Chopra, namar ba ngi to dei ngi Miss World 2000. And nga rukom peit, nga rukom kren, ngi rukom rah ïa lade, rukom ka jinglong ngi dei kaba inspire ba na nga ba kwah ïa long kum ngi ka rukom kren ngi ka kum rukom ïarap ngi na ki briew kat kaba leh ka jinghiam kaba leh na bynta ka na ki briew baroh. Te ka ngino ka khubor kaba ai ki kyrshan na kine ki para shnong, em ki para shnong ki mo ki ba kwah ki mo ki. Te ka ngino ka kyrshan ki ngut na ki. Nyngkong eh te kwah ai ba, dei ba kwah khnang pynleh, te da beit, ïa beit, shaniah beit ha lade, shaniah ha U Blei. Artat kwah ngan ong ba, dei ba leh ma kane phi kine kum kine ki jait jingïaleh Miss ruh wat ju klet na ka kot, na ka jingpule namar ka kot jingpule dei kaba kongsan dei tam hane ka jingïa lynti phi ka jingim phi. Khublei na phi ruh eh.